To ha kaba nyngkong eh nga pynpaw ka jingsngew kaba khraw eh ïa U Blei uba long nongbuh nongthaw, uba la wanrah lang ïa nga bad ïa phi baroh lang ha kane ka khyllipmat jong kane ka por ngin don ha kane ka jaka ryngkat bad kane ka met kaba koit kaba khiah ïa kaba u kyrkhu lang ïa ngi baroh. Nga ai khublei ïa i rangbah shnong iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, ïa ka executive committee jong ka dorbar shnong Ïew Pawntiah. Te ïa phi ki longkmie ki longkpa ki khun samla kiba ïadon ha kane ka khyllipmat jong kane ka por ban wan ban sngap ïa ka jingpynshai jong u kyrtong jong ka VPP bad ïa ka jingpynshai jong ka party VPP hi. Te i rangbah iba pynïaid ïa kane ka jingïalang ha kane ka khyllipmat jong kane ka por i la bakla mynta ïa ka jait mo. Ïa kumba ngi la ïohsngew ka la dei hok hi i imat ba in bakla. Namar ba i ong haba ïa shong ha ïing ruh ïa shong bad i Bah Kharmujai. Bad hangne bad iwei pat i riew kynthei ruh i dang ïa kren bad ïa donkam bad i Kong Kharmujai. Bad i la dei hi ruh ban bakla kumta bad nga imat nga dei uta u balai ban ïa kynduh bad i ruh nga dei u Kharmujai. Bad ha kane ka khyllipmat jong kane ka por kaba ngi ngi ïeng kumne ba ka la dei kata ka por ban pynthymmai noh ïa ki nongmihkhmat kiba dei ban mihkhmat shapoh District Council. Ha ka jingshisha kam dei shuh kane ka por ban pynthymmai, ka dei ka por kaba la shi snem tam la dei ban dep. Te hynrei ngi lah ban ong bad ngi lah ban tip bad ban sngewthuh ïa ki daw baroh naba ngi ngi lah ïa stad, ngim dei shuh ki bieit. Bad ka daw hi ka long namar ba na ka liang jong kita kiba bat ïa ka jingsynshar ki don ïa ka jingrit mynsiem bad ka jingtieng ka jingsyier ïa kane ka party VPP. Ki la thaw ïa ka lad ka lynti kumno ban pyntroiñ ïa kane ka party. Te hynrei nga lah ban ong ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, lada utei u nongbuh u nongthaw u plie ïa ka VPP ba kan ïaid, une kine kiba la poh kin ym lah ban khanglad. Ka dei kata ki la ïa pyrshang da kino ki buit senti ki jong ki, hynrei haba ngi ngeit ba utei u nongbuh u nongthaw u plie ka lynti ba ka VPP kan ïaid, ym don mano mano ruh em ba lah ban khang ïa kata. Te kane ka la dei kata ka por ïa kaba ngi ngin mih madan kum ka party ban pynpaw ïa la ki jong ki nongrim ha kane ka kynti kaba ngi ngin jied ïa ki nongmihkhmat sha ka District Council. Hooid, ka party ka la ibit ïa i Bah Kitborlang Syiem kum uwei na ki samla rangbah uba la biang ruh ïa ka jingnang ka jingstad ha ka pule ka pyrthei ka jong i. Te kumta ka party ka la shim ïa kane ka rai ban pynïeng na Nongkrem constituency ïa i Bah Kitborlang Syiem. Te kumta ha kane ka khyllipmat jong kane ka por nga ngeit ruh ba ha kane ka khyllipmat jong kane ka por hapdeng jong kane ka jingdum bad kane ka jingkhriat na ka liang jong phi ki longkmie ki longkpa ki khun samla, ba phi wan ha kane ka khyllipmat jong kane ka por kam dei tang ka kam tamasa lane kam dei tang ka kam shongshit kaba phi ïa mih ha kane ka khyllipmat jong kane ka por. Phi don ha la ki jingmut ki jingpyrkhat kiba sngewkhia. Phi don ha la ki jingmut ki jingpyrkhat jong ka jingsngewkitkhlieh namar ka ïing ka sem, namar ki khun ki kti, namar ka lawei jong ka jingïaid lynti jong ka pateng ka pakit ka ban sa wan. Kata ka dei ka daw ba ka daw san ïa kaba phi lah ban don ha kane ka khyllipmat jong kane ka por bad kumjuh na ka liang jong nga uba ïeng ha kane ka khyllipmat jong kane ka por. Nga ngam dei shuh uba dang rit ka rta. Ha ka juk mynta ngi la cross ïa ka 60 snem kaba mut ka dei ka rta kaba la heh. Te ha ka jingshisha na ka liang jong nga nga la dei ban ksu khriat, nga la dei ban shong ha ïing. Te hynrei balei ba la pynlong ïa nga ba ngan mih ba ngan ïa don ryngkat bad phi hapdeng kum kane ka por, ha kane ka pdeng jong kane ka miet kaba khriat kum kane. Naba ka don ka jingkitkhlieh ha nga na bynta ki khun ki kti, ki khun ki ksiew, ka ïing ka sem ka jong nga. Nga don ka jingïeit na bynta jong ki. Nga lah ban ong ha kane ka khyllipmat jong kane ka por ba na ka liang jong phi ruh kum ki longkmie ki longkpa, phi don ïa kata kajuh ka daw ba ka daw san ba phi ruh phi ïeit palat ïa la ki jong ki khun ki kti, ki khun ki ksiew ki jong phi. Ha ka longbriew manbriew ngi sngewthuh ba kum ki kmie ki kpa haba ngi ïeit ïa ki, ngi da kwah ruh dik dik ban ai ïa ki. Na kawei ka sngi sha kawei pat, na kawei ka bnai, na kawei ka snem sha kawei pat, ïa ka jingai kaba bha na bynta jong ki. Ma ngi ki kmie ki kpa ha la ki jong ki ïing ki sem ngi la pyrshang kumta ban ai ïa ki khun ki kti ki jong ngi ïa kaba bha tam na bynta jong ki. Hynrei kaba kham khraw bad kaba kham bha ngi sngewthuh ban ai na bynta jong ki ka dei ruh ka synshar ka khadar kaba peit, kaba khmih, kaban ai pat ïa kiei kiei kiba bha ha ka jingïaid lynti ka jong ki, naduh kiba ki dang rit ruh, wat khamtam haba ki la heh ki la san. Bad ïa kata ka jingai kaba ngi lah ban pyrkhat ïa ki sngi ki por kiba la leit noh, ngi la ïoh ne em ïa kita ki jingai kiba bha ïa kaba ngi la ïoh na ka synshar ka khadar. Lah ban ong ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, kum ka ri bad ka jaitbynriew ngi la ïaid sha ka 50 snem tam. Kiba bun hi ki dei tang ki jingud bad ki jingkhñium, ki jingduh mynsiem bad ki jingduh jingkyrmen. Ngi im ha kaba kum kata ka jingïaid lynti kaba ngi la dep ban ïaid. Ngi im da ka jingsyier, ngi im da ka jingsheptieng kat shaba ngi phai. Ngi ïohi ïa ka jingleh bor, ngi ïohi ïa ka jingleh jubor. Ngi tip ïa kata ka bamsap, ngi tip ïa kata ka bampong. Bad kumta ka dei tang ka jingshongsyier suda ha ka ri bad ka jaitbynriew, ha ka imlang bad ka sahlang. Bad dei halor jong kane ka khyllipmat jong kine ki sngi bad ki snem kiba dang khyndiat eh, ka la wan ka jingkyrmen ha nga kum uwei na ki longkpa. Bad kata ka jingkyrmen ka long ba nga ïohi ba mih kane ka seng VPP, ka Voice of the People Party. Bad dei halor jong kane ka nongrim nga shlur ban mih kumne ban ïa pyrta lem ïa kiei kiei kiba itynnad, kiei kiei kiba ïadei bad kiei kiei kiba i don jingkyrmen. Lada kane ka party kam shym la mih, nga ruh ngam lah ban don hapdeng kum kane ka por. Bad dei halor jong kane ka nongrim kaba pynlong ïa nga ngan long kumne kumba nga long. Ngi lah ban ong ha kane ka khyllipmat jong kane ka por ba kum ka jaitbynriew kat shaba ngi peit ka la hiar arsut. Hapdeng jong kane ka jinghiar arsut, kumba nga la ong, ngi sngewkmen ba U Blei u la sei ïa kine ki shakri ki jong u kiba bun bah kum kita ki riewstad lane ki riewshemphang, ki doktor, ba kin mih sha kane ka lympung jong ka politics. Bad dei kum kane ka por kaba ngi lah ban ong ba kum ka ri bad ka jaitbynriew ka don ha tmier jong ka riat pynban kine ki riewstad, ki riewshemphang kiba don ïa ka jingkitkhlieh ki hap ban mih madan. Bad haba ma ki ki mih, ngi lah ban ïohi ïa kane ka jingshngaiñ kumba long mynta. Lah ruh ban ong ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, haba ki MLA jong ka VPP ki mih tang saw ngut, ka la long ne em ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew? Ha nga nga ïohi ba tang kine saw ngut kiba don mynta ka la long ka jingshngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Plus nalor kata, haba ka VPP ka sei sa ïa u MP. Katkum ka jingibit jong ka ri bad ka jaitbynriew ban sei ïa i, ka la long shuh shuh kata ka jingshngaiñ kaba khraw ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te kane pat ka la dei kata ka por keiñ ïa kaba ngi ngin jied sa ïa kita ki MDC. Ngi sngewthuh ba kum ka party hi, ki nongshun jong ka VPP, ba ka VPP ka shun eh, kam dei ïano ïano em. Kam shym la shun ïa kita kiba ïaleh pyrshah ïa ka VPP. Hynrei ka jingshun jong ka VPP, shun ïa ka jingsyier, ki shun ïa ka jingbym shngaiñ, ka VPP ka shun ïa ka bamsap bampong, ka shun ïa ka jingleh bor, ka shun ïa ka tuh ka thiem, ka shun ïa kiei kiei kiba kyndiang, ki bym beit ha ka ri bad ka jaitbynriew lane ha ka imlang ka sahlang. Kata, kita ki dei ki nongshun jong ka VPP. Te kumta ka VPP ka mih kumne kumba ka long, naba ka kwah ban wanrah ïa ka lawei kaba bha bad ïa ka lawei kaba phyrna. Ïa kaba ha ka imlang sahlang lane ha ka ri bad ka jaitbynriew, ka VPP hi ka kwah ban ai ïa ka jingsuk bad ka jingkyrmen. Naba ngi im ha ki sngi jong ka por jong ka jingduh jingkyrmen. Ngi im ha ka por jong ka jingsyier. Wat ki para doh, ki para snam ki jong ngi kiba pyrta kiba ong ha ri la jong leh katba mon. Ka long kumta? Haba ïa bun hooid ha ri la jong leh katba mon. Lada tang marwei arngut leit ha ki jaka sor hi katto katne ki tylli ki jaka dang nud mo ban leh katba mon tang la dum. Balei ka leit long kumta ha ri la jong? Namar ba ngi lah ban ong ba ka synshar ka khadar ka la pher. Bad dei hangne wat ha ri la jong kam long shuh kaba shngaiñ ïa ngi kum ki khun jong ka ri. Ki paidbah kiba ïeit kiba don ha kane ka shnong bad ha kane ka dong. Nga ngeit ban ïa ngi kiba ïeng ha kane ka khyllipmat jong kane ka por phi kham stad ma phi shibun ban bishar. Kaei kaba bha bad kaei kaba sniew. Te kumta ha kane ka khyllipmat jong kane ka por na ka liang jong ngi tang ba la dap palat ha ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi ba ngi kwah palat ïa ka jingkylla. Te kumta ngi wan ruh ban pyrta ha khmat jong phi. Bad to ai ba kata ka jingstad ka jong phi ba phin pyrkhat kham bha kaei kaba ma phi phin ai ïa ka lawei na bynta ki khun ki kti, na bynta ki longdien mandien jong kane ka imlang ka sahlang, jong ka shnong ka thaw lane jong ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ngi peit kum ki nongkyrshan jong ka VPP, ïohi ba ym don shuh pat da kawei ka lynti. Dei sa tang ha kane ka lynti kaba ngi ngin ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka VPP. La ka long ha kano kano ka bynta bad dei sa tang hangta ngi lah ban ong ba ngi lah ban ïoh pat ïa kata ka jingkylla sha kata ka jingsuk ka jingkmen bad ka jingshngaiñ ha ka jingim bad ka jingïaid lynti jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Te na ka liang jong nga ngan ym don shibun ban kren shibun ha kane ka khyllipmat jong kane ka por. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah.